Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Sakut sa phongot ginong trei hak thliew krang kabati banyat kali Yamunotri National Highway. Lai thu bagite ki briu ki sakut namar ka jing tua khendo. Ya kite ki briu bla sakut hak te ka tonal la yo ban granny kiling baki waki turkeys balayat thu bo amdan bamen sao. Ibor penyat ki ong bakilayo ban ai jing ba mar ka umi kite ki briuling baki pai. Chief Minister Pushkar Singh Dhami ula poi shakate ka jaka min stem jong ka singing kong ban pet ya kate ka jingja. Mars nyo jingtip ki rescue operation ki state disaster response force ba national disaster response force ki la poi shakate ka jaka haring kat ki pulet ka Uttarakhand. Shushu lai thu bagi rescue operation ki state disaster response force ba national disaster response ki la pendan kam da ka pu shilum ba da ki we ki kenja machine ban weng ki kendau ki batwa ba lai thu ru bakila pong thliew ka ba hadu unru meter khnang bagi briu ki ba sakut ki na ban mi.